Phi shongkai? Hooid, nga shongkai. Hooid, hooid. Balei kpa phi kren toh met mynta ka miet? Em, ngam dei ba nga kren toh met. Nga kren ïa ka jingshisha. Balei? Nga ïohi phi mynne, phi wan shaei bad uwei u briew? Mynno nga wan bad uta u briew, phi te la shu kren kulmar. Nga shu tharai sniew beit ïa nga man ka por. Em, ngam dei ba nga tharai sniew, nga ïohi shisha ba phi ïaid bad uwei u briew. Phi te kpa, phi shu tharai sniew beit ïa nga man ka por. Phim shaniah ne ïa nga, phim ïeit hok mo ïa nga? Lada phim shaniah ïa nga te kpa, haba phi wad na nga wei, khnang ba phin suk ka mynsiem, nga ruh nga sngew laitluid ïa lade. Laitluid? Oh, ka mut phi wit mo ïa nga? Phi ong kumta? Em, ngam wit ïa phi. Namar phi la tharai sniew palat, nga la thait. Ni ngan leh kumno? Thaba ban khmat jong nga ne. Em, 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 ym dei kumta. Ngan kynroi beit. Ni tang ba la heh khun te la jynjar. Ma ngan kynroi ruh ngam sngew ïoh lad. Ni thait, ïa la ba wan tu khun te shah kynroi pynban ïa lade. Ni ngan leh kumno? Uf. Sohsat mynsiem. Ish. Mano ïathuh ïa phi kata? Ne phi ïohi hi da lade ne? Phi ne pa! Shu tharai sniew beit ïa i mei man ka por. I mei i dem beit ma nga ha ïing mareh sngi. Kumta shmo lei. I mat thaba khmat jong nga mo lei kata. Wei. I mat thaba khmat jong nga, map noh kata ïa nga mo. Map noh kata. Mynta dei ka la, sa shisien te, shai kur. To, to, to.